Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Haka khatlai trik unailar arajar arpho, uba Ambrose Marwen ublong sordar ka sangshong, ka shnong ka badan ha West Coast Hills District, ulapan pawe ka jingbom sngoi hap, bat persyak jor ya karai ke Sarkar Meghalaya ban penpoi kiat haki tingkong gieng jugi beriau ka bakta shisha ya ka jing sngau bat ya ka hok long beriau man beriau ula ong kalong ka eg basngau kendet ban yo I haki lat pasai kubor ba ka Sarkar jila kan ailat hisndan ban penpoi kiat syaki tingkong gieng jugi beriau hodo lai litar ka kiat pareng bat sau liter ka bia ula ong ba kat banang ya gisngi bat kipor ki kam sneu ru kilanang jelai nadu ki kam thok ki kam syukor ki kam tu ki kam them ki kam thombor ki kam punkul mar ki shnong ki thau ki kam bat bor bat wat ki kam ya penyap brio bat hababut den bat bishar penya ya kum kini jingja bun sin dalam badai na kadaw ka jingbu atyan bat ka kiat hi ka de ka nong pen prai ka yeng ka sam jang ki babun ki long yeng shu lo ong ban khanglat ikini jing sneu ki shnong per ki snai ki kendon ki beting e ban te lakam ya ka jing dikiat bat ka jing dikiat bat ya kani laju kershan da ka Village Defence Party VDP bat kumju ru dakat nat pulet handai menta kalong da khompong bat ka jing le jong Sarkar uba Ambrose ula bu ru ya ka jing keli hatu manu ban kit khlie menta la da mi ki jing kulmar ki shnong na ka jing bu atyan hatu ka shnong kadang don hok ni em ban kem bat pinstom habala aibor hi da ka Sarkar tinna kalian jonga kum unong yalam shnong habanga wat bat bishar bnia yakini ki chingsneu baro ngalap bakini ki chingsneu baro kimi lingba ka kia bat haba nagaleng jong shnong ki kem bat pensitom yakinong le kamsneu ka jubab nakinong le kamsneu kalong bangila buat ngim tipshu tinna kaleng ka jonga habanga wat bat bishar bnia ngalalap baro bakinong le kamsneu kiri dengan hakakiat bat kum ban shupen ken mau nagaliang ki bor punya shnong ngidon yala ki jong ki ai bala menjor dakat dorbar pelun ban khang persya ya baro kinong shnong ba kimbet ban dikiat hapo ki shnong kita bat ru nyemsya ya kinu ki ban nabar lani so shnong ban wan dikiat hapo kishnong kita bat day na kani kada bangi sadon yi ka Village Defence Party haringkat ka jingis telang bat ka Police Department ban telakam yi ki jingsneu ki bami hapo kishnong kita hi baro bat omtan katta nila volunteer ru na ka benta ki jingsneu baro kampel la kalong haganu kanu ko rukom la ka dei hakapor mensni lani hakapor menmi kum kinong yalam shnong ki badon ye ke jingket khle na ka benta ka imlang ka salang khamtam na ka benta ki paiba nong shnong jong ka shnong hi baro ko wai ngidon kumni ban ang badai lingban na ka dau jong ka kiat kisami shibun ki jingkolmar hapo ki shnong kita bat ki don ru ki khap wat hadu ki longyeng ki longsam ki jot ki pra hapo kishnong kita wat hak imlang salang hi baro bo dikat ban na kaleng kinong yalam shnong kidang yele sitom ban te lakam hakabai dei bat kakiat henry kindet kumbayu trong besran niyo I lingba ka kot khubor mukhor hak pratarek agos 8,000 arpo ban na kaleng jong ka Sarkar pa kala pas bat kala menjor ya ka ain ban penpoi kiat syapo kishnong kita bat syadu kijing bro khamtam syaki nongdi baro lai liter ka kiat pharang bat sau liter ka bia uai tinagaleng ka jonga kum unong yalam shnong ngahap ban mi syakmat hakum gani kapor ban pan ka jing penchai hak bidei bat kani ka ain kaba ka Sarkar klap mi lingba ki kot khubor hatu nyenle kumnu lada ka an jong ka Sarkar ka yatingku bat ki an jong ki shnong ki bangila dat ban practice baro shikatta bat nga buru ka jingli yak Sarkar
kumnu ngin le nang ni shikma hak bai dei bat kekiat ngin kam ningin pelai balada long kumni ladami kinu jingkulma ni ki jingjia basusi hapo kisnong kita manu banshim ya ke jingkit khle ka sorkar ne kisnong ka jubab kalong ba ka sorkar hi ka hap banshim ya ke jingkit khle today na kanik kadaw ban na kaleng ke jonga kum unong yalam snong nga kentu ya baro kinong yalam snong bat nga khot nga wer ya ki seng balang khamtam mi kinong yalam niang pakin simkhia hakabai dei bat kani ka benta khnang ba mila ban pentikna baka emlang kasalang kadon hapreng kasyungsuk kasyungsungai